Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei ba peit ïa kane ka khubor kaba dei mynta ka sngi ka 23 tarik September 2020. Ka jingïakynad hapdeng ki shipai jong ka ri India bad ki shipai jong ka ri China, PLA, kaba la neh haduh kine ki sngi. Bad kane ka la sdang nyngkong eh ha u bnai June 2020. Ka dei na ka daw jong u Line of Actual Control, bad haba phai sha ki shipai jong ka ri China, ki la ong ba ki shipai jong ka ri India ki la tam ïa u pud u sam uba hap hapoh u Line of Actual Control. Hynrei haba phai pat sha ki shipai jong ka ri India, ki la ong ba ki shipai jong ka ri China ki la palat pud bad wan tuh ïa ki khyndew ki shyiap kiba hap hapoh u Line of Actual Control. Katkum ka tyllong khubor kaba la mih mynta ka sngi ka 23 tarik September 2020 napoh ka nongbah New Delhi, ka la ïathuh ba ha ka jingïakynduh lang hapdeng ki shipai jong ka ri India bad ki shipai jong ka ri China, baroh arliang mamla kine ki la ïa mynjur ban ym ïaphah shipai shuh sha katei ka jaka kaba la tip kyrteng kum ka Ladakh. Haba phai pat sha ka tyllong khubor kaba la mih napoh Taiwan, la ïathuh ba ki shipai PLA, People Liberation Army, da ka jingsngewsih jur hashwa ba kin leit shapoh Ladakh ki la ïam kthang, ka dei namar ba ka sorkar ka la phah kren khadduh ïa ki bad kiba ha ïing ha sem ki jong ki. Ka Taiwan ka la ong shuh shuh ruh ba kane ka pyni shai kdar ba ki shipai jong ka ri China ki la tieng ban ïakhun pyrshah ïa ki shipai jong ka ri India hapoh Ladakh. Hynrei kim banse ki hap ban ngeit bad ban kohnguh ïa ka jingbthah jong ka sorkar jong ka ri China. Kane ka video kaba la share da bun ngut ki briew hapoh ka social media ka la pyni ïa ka jingïam pait dohnud jong ki shipai jong ka ri China hapoh kawei ka bus ha ka por ba ki dang mut ban leit sha Ladakh ba la phah da ka sorkar jong ka ri China. Ïa kane la ong da ka tyllong khubor kaba mih napoh ka ri Taiwan. Tang kine, khublei shibun.